Yani raw pendan brom malakapor ka brom haw pa braw ko bram sim bako kumbalom kom jumenta barbor jinum jinum amen. Yani raw pendan brom malakapor ka brom haw pa braw ko bram sim bako kumbalom kom jumenta barbor jinum jinum amen. Yani raw pendan brom malakapor ka burom haw pa raw ko maram sim bakoi balom kom jumta barbor jinam jinam amen. A try jisu babha hagani kasngi paskha kasngi jong kajimi pat kajome ngidap bagi songo na mela ai shishai jingai ai halor jongi we pe we kajing karku kardo hagiyeng gisem kajongi hajing im jongi keman kasngi blade dragon rat kajing sha shitom kajing lenga kipisa kajong me kalapoi shik bakut bat manta hagani kasngi paskha kasngi jimi pat ngilayo lat sha barok shingi balak kemen lengba kayu kharis bakoi lengba kajing ashat kajing arwai man kan hoi na banta paniro yakarte bakoi jume naba milami pat blade dragon rat ngisongo nabanta kajik im jungi keman kasngi melathasai jingkar khu kardo hagane jan met blade dragon rat habang ilum lang biang kroi manai ngu aina mi me na do kadonor kajungi ikwa ban ong ngero eme go jisu isongo eme go jisu imane eme go jisu atrai jisu babha melong ngalong kajing mipat bar kajing im hagane kasngi blade dragon dat mena pansisha babilong blay usem kan rat jingi naba mela job thiyo ya kajing yap kajing stom kajing pang kajing lang a kajing pisa bagane kajing mipat kajing me ai man se mengiru ki iwei pe wei bagajing im jungi kum ki breu ini akan do bon kajing kajing jinjar handrei kajing kajing jar kajing lang a pisa kindon kajing kut bat kata kedai kajing job jong kajing ai kajing me kajing long blay kajing me kajing job hagito bash bretli ya kajing kajing ki hame a try jisu babha hagane jan me ni bretli kajing im kajungi kajing med barman sim haik sangti baklan bor jume namar melong se mu blay kan rat jungi namar mela mi pat mela job thioi kajing yap bar mela job ru persya ki pop ki sang kajungi bar mela ai yangi kalat kalenti ban long biang kita ki breu ki bathamai hame kajing thau bathamai hau chris badlang ba kene kapas kha blade dragon rat ikan mau ya kajing im jungi kum kita ki khon ki ti ki jume ki bla yo ek baptisma hagane jing yo jingi baptisma ngila long kita ki khon blay ki khon ki ba mela kantang mela jet ngi songo atrai jisu babha naba lengba kajing yap ka jume halor kading phana mela penyo biang halor jingi kajing im bam jukut na banta gane ngiaro eme ko jisu imane eme ko jisu eme ko jisu atrai jisu babha wala kapor kalong balengkot henry kaman sim jungi kadap da kajing kemen baniro pandon burom eme masongo eme ban mane eme naba meladon dengkat paringi hagane katayo baladep hagane kisngi baladep saupo sengi jongji lenti jong kataga por lent ke jongi bamenta kala poish ke bakut ha bangileo mat ya kata kajing mipat ke jong me to yarap lay try kan rat bangila sya banang long kum kita kajing syai jong o Easter candle wa mangi menin ngilai simbenta ha kajing ya procession ban kan mau ya jilong kristan jongi kum kata kajing syai ban phalang ya kajing syai jong me syakoi pat kibreu hagani ka perthai ka imlang sa lang jungi tu ai blai dragon da binang shlur
Banginam tinginam seir ban penbenai khubor bapha penbenai ke jeng e ke jeng me nekong ning syap haki yeng kisem ke jeng e haki perlok perjor jeng e kai belang salang jeng e ban perthai borok kawai haki ne ke jan med blade dragon rat ngidap dak jeng kemen ban mani penon burom me namar milong obleu kan rat jeng e medon hok ban yo ya ke jeng burom kanam ke kerteng ke jeng mani ke jeng ruai songo namba milong us unong pan jongi hagani kapor toy sebentalang ban ruai ango ya us jongi ya ublay balami pad na jing yap ban job persya hip-hop kisang jongi ban pelong biang ngi babit hakmat jong ublay tani sebenta ban ruai da jing shirham jing ruai ango yeme ko Jisu imane yeme ko Jisu nitrang yeme ko Jisu atra Jisu baba ha kane kasngi utrai jong kajing mipat ke jong me ngiwalam sibun ba kibreu kibron kam ke jing duai jing kerpat ke jongi kum kawai ke balang lamba kane ke online adoration ha kane ke por bre traken rat ngi walam ya kejitmu babha jong iwa kharkrang ba intho ke exams ba la bha ba nyo e kam ke jam jong i blai traken dat to irap ngi duai nak benta i kejitmu jong i bantilin nongrang ibadon hap dan ngajing pang ngajing stom jibom khiak
Baha kamet kapat tu kata boleh tergendat ba in ko jingkia kumjuru bai ikun bai dang pun insya in klan bha na benta I Winifred pala bai nyo jing ko jingkia na jing pangklok snam ban stroke mereka jabe grup boleh tergendat tu kata ya I Winifred pala bai ko in kia no si sendon na benta I Delina pala bagi kon ngi sebara begini ko jakia belai tergendat tu kata tu kena reki kumjo ngi walam hame belai tergendat ya kayeng kasem jong IPG lamare bagi jing temu jong I kikme kikpar kumjo belai tergendat tu ngap ya jing dua jing kerpat jong ki ngi dua nak benta I Derimi Lipon nak benta kayeng kasem jong I kamtam ya ilok jong I Andranis Hajong bau belai tergendat khot biang no I kayeng kasem mai don langkan no bagi lok mereka lok bagi kon ikti hagawai kasem jong jilong kapa jingos jong Chris ngidwai na benta I sawana ki savio pathau beron jing thu bolong lengdo reunium ba nyai ne ha jing yai lenti bajrong ba boleh tegandar unang pasio nang aibor ya I ba nang klan jing mu berkat ba benang yai ne haga thong ba boleh ula ben I na benta jing thu jong Ana Mary Sengkli kayeng kasem gi kon ikti bado nak betau Kelvin Sengkli onyo eka met ke bakoj ke baklan ngidwai nak benta jing temu jong I Sianti Maring yo pengkre nak benta ke exams baru ke jing temu jong I benyo kamno ngidwai nak benta kayeng kasem jong I Wanda Shisha Wanyang berba prangut Shipara begini ko yakia ya bahaya met begini I jiwe upat belai tergendat tu ngau dus ngap jing dua jing kerpar ke jungi ha kini kapor ngi walam ya me ya kini ke basem jenjar sem lanot sipa ka mensem belai tergendat tu ngau dus ngap jing dua jing kim ngi dua na benta I ke jing temu jong I kandidat Dakar na benta I samla jong I baing kala bemut no bat kaying kasem kandon hajing suk jing san na benta jing temu jong I Ribalin Sengkli bada benta kayeng kasembaro bagini ko jakia bat ba kasandur jong blay kan wan urlong ha kayeng kasem jong I na benta jing jathai kamensim jong I ba Kelius Kongbo bai nyo no ikma beneng blay dragondat ma I bangai ha ukun jong me men bai dang im to khot no I sigma beneng bai nyo sukan jai baru try Jesus Christ ha beneng ni duai na benta ikme jong Sister Lily Karbuki beran hapeng jing pangistom dokta to kena me blay dragon rat jing pangistom jong ikme jong sister but main yo no jing ko jing khia ni duai na benta kajing temu jong I Lenet Karmujai kayeng kasem jing ko jing khia jong baro na benta kayeng kasem I misalon malngiang bakini karngeu ko bisi kini ko yakia bakini ya bit ya biang nadong syadong ha jing khu jong me na benta jing temu jong I Melisias Imyong na benta I pensuk lang I bapang bastom jing mu perkhat na benta jing temu jong I kandidat Dakar na benta jing temu jong I Violin Maring bai nang ko nang khia baka jing temu jong I kan yai bai yanti baka ke boleh tergandar penyai bha ya jing im jong I na benta I kong blamon bakayeng kasem baro kawai bakani ko yakhia na benta jing temu jong I jisenta lengdo manduai na benta jing klab mut jong Andreas lengdo bansuk Makri Benedict Makri Nestimai lengdo bat baro bakini ko yakhia ini bhaya met na benta kajing temu jong Edit Mulat bapang astba blay dragondat to kta ya benta bapang mistom jong kitor jong I bain ko nyo bain la no ban ring min sem bha bat bain yo jing ko jing khia bapura na benta kayeng kasem jong I Marcelin bakini ko yakhia bhai mer don jing jung suk jing san na benta kayeng kasem jong Biful Kongsit ba kham tam ek pa jong Erikson Kongsit ba kini ko yakhia bhai mer hayeng asem na benta I ba tonight lengdo baidon hajing pang blood cancer blay tagandat
tu ai bai nyo ka jing tengen jong ka met ba ka men sim hakum ka ne jing pang bashar khai me metib blai dragon dat kum ka mon ba khoi jong me mela ban khoi i tu ai ka long kum ka mon ba khoi jong me na ban ta i maria ben yo e jing ko jing khia jing pang ki khmat ru kum jo ben yo i no bai la na jing stom na ne khmat na ban ta i Elfida Mukim begini kot ya kia ibhai met blade dragon dart to go to skap blade dragon dart e jing dua jing kerpar jungi hagani kapor patu tha say hello jungki yeng kisam kristan jungi ki bajenjar ki pang wisdom beran hospital hakum kene kapor jung sai mi part ke jung mi kan mau banduai nak benta jungki na ba ngi skemi kular ba mela ai hello jungi pan sa ai bani pan blade dragon dart bakini ki bangi thmu pangitu dry karpat kinyo no e jing ko jing khia kinyo no e jing ai ke jume kinyo e jing sup ke jing san ke jing ma ke jing ya bit ya biang bar ke jing long bre man bre ke e kar ngeo ke besi ke jong ki bar ki bha ki kam ki jam jong ki ha ne ke po blade dragon da to ngap ya karpat karpon jong ke balang barit ke jume lang ba ke online adoration ki duai nak bantai khon samla jungi bela pas bha ki berang ya war ki college ki school ki duai ram tai te bai wat kam wat jam bakini yo kam yo jam blai dragon dal ya ki khon samla ki khon jungi bela jengai bela sakama nak balang ha jing im balangkar ha jing im sha elam bakla ha jing di ki jing bam perlo ki pasne blai dragon dal to khot biang ki sha sam julong kpa ka jong me ha ga ni ka jan me ni kan ma ban duai bani wan lam ya bon ki ben sim jong ki breu ki bala khlat no don mano ban duai na banta jung ki basa ading pen khoi ni duai blade dragon dat bhai hasem jung ki bala lej no haswa jung ki bar ki bedang sa ading pen khoi ki ken mau ban duai banta jung ki khanang ba maki kin lej nagari pen khoi ban lej suk no shemeneng hagani ka por blade dragon dat ni duai kerpa nak banta bon ki khana samla chandra makan thai ki baron ki jing thmu balong leng do so blai balong reunion to ai ba jing thmu jung ki kan urlong tukta to kaner me to khot sung bhai ki kini asngoi ka sur ba pasio jung me ba na ka por kinang la berteli ila jing im kamon ba khoj ka jung me nak banta kini baro jing thmu blai dragon dat ini olang ngi kerpar ya me ko trying hari ka por blai dragon dat to kerkhu ka do yang ngi wei pi wei ke simbenta kan online adoration tukta to kener ke jing mut perkhat jungi ya kemet ka men sim ke jungi bangila ban e hok ye be bangila ban mani hok ye me bangila sha belong kum ka jing shai jong ka ayom paskha ban tebe jing shai lem shaki part ki breu sedang shana yeng nasem ki khoni kiti ki men ki para ki lok ki nong la bha ki nong shon kum jo blade kena ba im kristan jungi kadang bha kadang me tu the jing kerkhu ko jung me halor jung bapang bastom ke bajan jar ke sipa ke belang a ke pisa ha kum kan ke por blade kendat ngin aingo aina me ngin dem ngin mane me da ke bingi simlang ya ke jing ruai to ngin dem ngin ya mane mai mane yo blade kendat da jing shirhem wala ka pang stom ka sup ka sain ha ka jing jing jar jing kemen hendrai ngin mane yo blade na mar ulong im bola job theo ke jing yap wala job theo ya oksoj wala job theo ki egi baro jonik berthai ban pen kan mau ngi bamangi ngilong ki jong u dogin dem yin ya mane
To yara bangi ban boro me kamen bekas nam jome. Kena bangin yo barbor ye kiso jo jing siuspa. Mame ban pasensyar junom la junom. Amen. Tuhan entah hati